Ngi dap da ka jingainguh ïa U Trai ba ngi lah ban ïashem biang bad phi na kane ka rynsan jingshakri jong ka kut Aphira. Don na pdeng jong phi, phi dei kiba la ju wan na ka por sha ka por sha kane ka rynsan jingshakri. Don na pdeng jong phi ka dei ka sngi kaba nyngkong ba phin wan sha kane ka rynsan. Ngi duwai ba phin long kiba la kyrkhu, kiba la ktah da ka bor ka jong U Blei. Ngi duwai ka jingpynim ka jong U Trai ka long ïa phi bad ka ïing ka sem, kiba ïing ka sem, ki kur ki jait, ki marjan marpa ka jong phi kiba don hajan bad sha jngai. Don na pdeng jong phi, phi kwah ba ka ïing ka sem jong phi bad baroh shi ïing kin ïoh ïa ka jingpynim. Phi la ïoh jingpynim ma phi, phi la kylla bamut. Phi kwah ba baroh kiba ïing ka sem jong phi kin ïoh jingpynim. Kyrmen ha ka ktien ka jong U Blei. Shakri jong U Blei u Paul haba u ïalap ïa u nongap byndi ha Philippi u ong, to men ngeit ïa U Jisu, yn pynim ïa me bad ïa ka ïing ka jong me. Ka kitab jong Isaïah lynnong kaba 59 ka dkhot kaba nyngkong ka ong ba ka kti jong U Trai kam dei kaba lyngkot katba kan ym lah ban kner, kan ym lah ban kner ban pynim. Ka kti ka jong U Blei ka kren ïa ka ksangkti jong ka jingpynim. Ka kti jong U Blei ka kren ïa ka ksangkti jong ka jingpynsleh, ka jingdon ryngkat ka jong U Trai. Ka kyrteng jong ka khubor ka long ka kti ka jong U Trai. Haleluia. Ka kti ka jong U Blei ka dei kaba don bor. Ka kti ka jong U Blei ka dei kaba lah ban leh kiei kiei kaba ka bor briew kam lah satia ban leh. U Blei u la leh kiei kiei kiba phylla da la ka jong ka ksangkti kaba don bor ka jong u. Haba ngin pule ka Baibl naduh ka kitab kaba sdang jong ka Baibl, kitab Genesis haduh ka kitab Jingpynpaw, ngin ïohi ka ksangkti ba la kner ka jong U Blei, ka ksangkti jong ka jingpynim ka jong U Trai, ka ksangkti jong ka jingdon ryngkat ka jong U Blei, ka ksangkti jong ka jingpynsleh ka jong U Blei ïa ki shakri ka jong U Blei kaba u la khot ha kato ka por ban pyndonkam. Ba haduh mynta mynne ka kti ka jong U Trai ka don, ba kane ka kti ka jong U Trai, ka ksangkti ba la kner ban wanrah jingpynim ka don ha ka jingim jong phi, ka ïing ka sem. Ka ksangkti jong ka jingdon ryngkat jong U Trai, ka ksangkti jong ka jingpynsleh ka bor ka jong U Trai ka don ha kato ka jaka. Haba ngi peit na ka Baibl, ka ktien ka jong U Blei, ïa ka jingtrei jong ka ksangkti kaba don bor ka jong U Blei. Jia aïu haba ka kti jong U Trai ka kner ban trei? Ki don shibun ki jingmyntoi, ki don shibun ki jingkyrkhu kaba ngi lah ban ïohi na ka Baibl ha ka jingïadei bad ka jingtrei jong ka ksangkti kaba don bor ka jong U Trai. Ka dei ka kti ka jong U Blei mynta ka kner ha ka jingim jong phi. Ka kner sha kato ka jaka kaba ma phi phim lah satia ban kot. Uwei u briew jong U Blei u ong kumne, u John Wesley, ka jingduwai ka pynkhih ïa ka kti ka jong U Blei, bad ka kti jong U Blei ka pynkhih ïa ka pyrthei. Ka don ka bor ha ka jingduwai, haba ngi duwai ngi pynkhih ïa ka kti ka jong U Blei. Kaei kaba phim lah ban leh ma phi, ka kti jong U Trai ka lah ban leh. Haleluia. Kane ka kti jong U Trai ka kner sha ka jingim jong phi, ka kner sha ka ïing ka sem jong phi. Bad lyngba ka jingduwai jong phi, kane ka kti jong U Trai, ka ksangkti jong ka jingpynim kan kner ban pynim ïa ka ïing ka sem ka jong phi. Ka ksangkti jong U Trai kan kner ban don ryngkat bad kita kiba ïing sem jong phi kiba phi duwai. Ka ksangkti ka jong U Trai, haleluia. Oh, ka ksangkti jong ka jingpynsleh jong ka bor ka jong U Trai kan long bad ki ïing sem jong phi bad ma phi ha kato ka jaka. Wat mynta kumne, nga ïohi ïa ka ksangkti ba la kner ka jong U Trai ka don ha ka jingim ka jong phi. Oh, haleluia. Oh, ka don ka kti ka jong U Trai kaba kner. Kane ka kti kam lyngkot, ym don kano ka jaka ba ka kti jong U Trai kam lah ban kner. Ha kawei ka sngi ngi don ha kawei ka jingïaseng jingïasyllok, ha kawei ka rympei, la kylli nga da kawei ka khynnah. Ka ong, Pastor, nga shu ïohsngew ba phi duwai, Trai ktah, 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 kumno U Blei u ktah? Nga ruh nga kwah ban ïoh mad ka jingktah ka jong U Blei. Nga kylli da ka khynnah, hato phi ju leh bakla ha ka jingim jong phi? Hato phi ju leh kano kano ka pop? Mar shu kren ma nga, mar shu kylli da ka jingkylli, ka ïam, ka tuid, ka mat. Nga ong, balei phi ïam? Ka ong, ngam tip balei nga ïam. Nga ong, ka kti ka jong U Trai ka ktah ïa phi. Ka kti ka jong U Blei ka ktah ïa phi. Mynta hangne, mynta kumne ka kti ka jong U Blei ka ktah ïa phi kumjuh. Ka dei ka ksangkti jong U Blei kaba ktah, kaba kner sha phi, kaba kwah ban ktah, ban shna dur shna thymmai ka jingim jong phi, ban pynim, ban pynkylla ïa ka jingim ka jong phi, ba phin ym long shuh ujuh kajuh, ba phin ym long shuh kijuh ki briew. Ka ksangkti jong U Blei kan shna dur shna dar ïa ka jingim ka jong phi baroh kiba don ha kato ka jaka, kiba ïing sem jong phi, kiba ym lah shuh ban shna da ka kti ka jong u briew, da ka kti ka jong U Blei lah ban shna. Wat mynta kumne kiba pang kiba shitom, ka kti jong U Trai ka kner ban pynkhiah noh ïa ka jingpang jingshitom, ban shim noh ïa ka jingpang na pdeng jong phi. Ka kti jong U Trai ka kner halor jong phi ban pynkhiah. Phin ïohsngew mynta kumne ïa ka jingktah ka kti ka jong U Trai. Haleluia. Ka ban pynkhiah ïa phi na ka jingpang ka jingshitom. Haleluia. Oh, ka don ka kti ka jong U Blei halor jong phi. Ho, hynrei ma me ko Israel u shakri jong nga, u Jakob ïa uba nga la jied, u symbai jong Abraham u lok jong nga. Isaïah 41 ka dkhot kaba 8. Me ïa uba nga la bat na kiba kut ka pyrthei, ba nga la khot ïa me na ki dong jong ka, ba nga la ong ha me, me long u shakri jong nga. Nga la jied ïa me bad ngam shym la kyntait noh ïa me. Phi dei kiba la jied jong U Trai. U Blei um shym kyntait noh ïa phi. Shisien phi long u, phi long ka kiba la shah kyntait noh da ka pyrthei, da ki lok ki jor, da ki ïing ki sem. Hynrei U Blei u la jied ïa phi. Mynba phi phim pat jied ïa U Trai, U Trai u la dep jied. U ithuh ïa phi da ka kyrteng. Phi phim shym la jied ïa nga, hynrei nga la jied, nga la thung ïa phi ba phin ïoh ïaid bad seisoh. La dep jied ïa phi sha ka jingpynim naduh shuwa ba phi phin tip, la dep jied lypa ïa phi sha ka jingpynim. Bad haba U Blei u la dep jied, u khot ïa phi lyngba ka jingïalap ïa ka gospel. Ai ïa U Blei ki don ki nongïalap kiba ïalap ban pynbna ïa ka jingkhot jong U Blei ïa phi. Namar u la dep jied ïa phi sha ka jingpynim. Haleluia. U Trai u ong, nga la khot ïa me na ki dong jong ka pyrthei, nga la ong me long shakri jong nga, ba nga la jied ïa me bad ngam shym la kyntait noh ïa me. U Blei um kyntait noh ïa phi. Baroh kiba wan ha nga, u ong U Trai Jisu, kin wan, bad kiba wan ha nga da lei lei ngan ym kyntait noh ïa ki shabar. Te wat sheptieng me namar nga long ryngkat bad me. Wat sngewma namar nga long U Blei jong me. Wat sheptieng. Ngi im ha ka pyrthei kaba dap da ka jingsheptieng, ka jingsyier, ka jingbym shngaiñ. U Trai u dei ban ong sha phi, wat sheptieng. Wat sngewma namar nga long U Blei jong phi. Ngan pynshait bor ïa phi, hooid ngan ïarap ïa phi, hooid ngan kyrshan ïa phi da ka kti kamon ka hok jong nga. Ngan kyrshan ïa phi da ka kti kamon ka hok jong nga, ka kti jong U Blei kan kyrshan ïa phi ha ka hiar ka kiew jong ka jaitbynriew ka jong phi. Bun sien phi kyllon, hynrei ka kti ka jong U Trai ka long halor jong phi ban khlieh, ban pynïeng biang ïa phi sa shisien pat, ban ai bor ïa phi ba phi lah ban ïeng pat. Haleluia. Ha khmih, baroh kat kiba sngew bitar ïa phi kin sngew lehraiñ bad kin sngew lyngngoh. Isaïah 41, dkhot ba 11. Kita kiba ïaleh ïa me kin ym long ei ei ruh em bad kin duh noh. Don kiba ïaleh ïa phi, don kiba leh sniew leh smet, don kiba shun ïa phi. U Blei u ong hangne kin sngew lehraiñ, kin sngew lyngngoh. Kita kiba ïaleh ïa me kin ym long ei ei ruh em bad kin duh noh. Kiba ïaleh ïa phi kin ym long ei ei, kin duh noh. Men wad ïa ki, men ym shem ïa kita keiñ kiba ïaleh ïa me, kiba leh thma ïa me kin ym long ei ei ruh em. Hynrei kum ka jingthala, ki atiar thma kiba thung pyrshah ïa phi baroh kin ym myntoi satia. Ki nongïaleh jong phi kin jynthut, kin kyllon, kin jah khlem phin ym ïohi shuh. Hynrei phi phin nang ïaid na ka jingjop sha ka jingjop, na ka bor sha ka bor. Namar ba ka kti ka jong U Trai ka don ryngkat bad phi. Haleluia. Oh, ka kti ka jong U Trai mynta kumne ka long halor jong phi. Haleluia. Namar ma nga nga long U Trai U Blei jong me, ngan bat ïa ka kti kamon jong me. Namar nga dei U Trai U Blei jong phi, u ong U Trai, ngan bat ïa ka kti kamon jong phi. Da kaba ong ha me, wat sheptieng, nga ngan ïarap ïa me. Wat sheptieng, me u Jakob uba kum u khñiang bad phi ki rangbah Israel, nga ngan ïarap ïa me. Wat sheptieng, u ong U Trai, ngan ïarap ïa phi. U Trai u kular ban ïarap. Ka jingïarap kaba khmih lynti na ka ksan kti ka doh, na ka jingïarap bor briew kan ym lah satia. Kan kut ka por ïarap jong ki briew, hynrei ka jingïarap jong U Trai ka long na bymjukut sha bymjukut, un ïarap ïa phi. U Trai u dei u nongïarap ba syndah ba jan eh ha ka por jong ka jingeh jingjynjar. Ngan ïarap ïa me, ong U Trai, u nongsiewspah jong me, uta uba khuid jong ki Israel. Ha khmih, ngan pynlong ïa me ka kor khlur kaba nep bad kaba thymmai, kaba don bniat. Haleluia. U Trai u ong, ngan pynlong ruh ïa phi kum ka kor khlur kaba nep, kaba don bniat. Men shoh ïa ki lum bah bad men pynwet jin ïa ki bad men pynlong ïa ki lum rit kum u stait, u ong U Trai. Haleluia. Un pyndonkam U Trai ïa phi kum kata ka kor khlur kaba nep, kaba dang thymmai, kaba don bniat. U Trai ka ban pyndonkam ïa phi, un pynkoh bor ïa phi, phin long u atiar ïaleh, ka atiar ïaleh ha ka kti jong U Trai. Phin long ki atiar ïaleh ha ka kti jong U Trai, un pyndonkam ïa phi. Ka kti ka jong U Blei ka long halor jong phi ban pyndonkam ïa phi kum ka atiar ïaleh, kum kata ka kor khlur kaba nep, ba thymmai, kaba don bniat. Haleluia. Un pyndonkam ïa phi pyrshah ïa ki bor ksuid bor khrei, ki bor bymman, kiba leh thma pyrshah ïa ka jingim jong phi, long khlaiñ ha ka bor ka jingkhlaiñ jong U Trai. Men peh ïa ki ba ka lyer kan rong noh ïa ki, ba ka lyer langthari kan pynsakma noh ïa ki. Te men kmen ha U Trai, men leh tha burom ha uta uba khuid jong ki Israel. O, ka don ka bor ha ka ksang kti ka jong U Blei, ka kti ka jong U Trai ka long halor jong phi. Haleluia. Don shibun ki jingmyntoi, ki jingkyrkhu ba ka kti jong U Trai ka don ryngkat bad phi bad nga. Haleluia. Nalor kane kaba nga la kren ha kane ka sien na ka kitab Isaïah 40 lynnong. Haba ka kti jong U Trai ka don bad ngi, ka don ka jingïada, ka don ka protection, ka don ka jingïada. Haba ka kti jong U Trai ka don ryngkat bad nga bad phi. Sa pule Isaïah 40 lynnong, ka dkhot kaba 11. U Trai un rah ïa ki khun langbrot ki jong u kiba dang aiñ buiñ, Iba dang rit un sumar sukher ïa ki. Kane ka protection ka Jedi, ki khun langbrot U Blei ka ban ai ka Jedi ïa phi ka kti kaba don bor kaba la kner ka jingim jong phi. Sa pule Ïoannis 10 lynnong 27 haduh 30. Oh haleluya, ki langbrot jong nga ki sngap ka sur jong nga, ong U Trai. Bad ym don ba lah ban knieh ïa ki na ka kti ka jong nga. Kane ka protection ka don ka Jedi ha ka jingsumar sukher ka ksangti ka jong U Trai. Ka don ka bor ruh ha ka kti ka jong U Blei. Ngi pule kitab Nyngkong Syiem 18:46. Haba ka kti jong U Trai ka la don ha u briew jong U Blei u Elijah, u la mareh kham stet ban ïa u syiem uba shong da ka kali. Haba ka kti jong U Trai ka don bad u Esekiel, ka don ka bor ka jong U Trai. Ka don ka bor jingba sleh ha u Esekiel, u ïoh bor ban shakri ïa U Trai. Haba ka kti jong U Trai kan don ryngkat bad phi. Haleluya, sa kawei kaba lai. Kti jong U Trai ka wan ryngkat bad ka jingthmu ban pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Trai. U briew jong U Blei u Esra, ha ka kitab ka jong u lynnong ba 7 ka dkhot ba 28. Namar ba ka kti jong U Trai ka don bad u Esra, u la lah ban ïalam ïa u paidlang uba dang sah sha ka ri Jolmora ban pynpoi noh sha la ka jong ka ri. Ka don ka kti ka jong U Trai bad u Esra. U Esra u ïohsngew ka jingryngkat ka kti ka jong U Blei ba u la lah ban pyndep ïa ka jingthmu ka jong U Trai. Haba ka kti ka jong U Trai ka don, ka don ka jingpyndap pynbiang, ka don ka jingpyndap pynbiang, ka supernatural provision ka jong U Trai ka don. Haba ka kti jong U Blei ka don ha ka jingim jong nga bad jong phi. Ngi pule ka kitab Jingkheiñ lynnong ba 11, dkhot 21 haduh 23. U Blei, haleluya. Ïa kita ki hynriew lak tang ki rangbah u la pyndap pynbiang, u la bsa da ka ksangti kaba la kner ka jong u ha ka jingïaid lynti ri khlaw. U Blei u la ïa ki kam ban bsa. Namar ka kti jong U Trai ka don ryngkat bad u paidlang jong U Trai ha ka jingïaid ri khlaw, ka don kata ka jingpyndap pynbiang ka jong U Blei. Oh haleluya. Ngi ainguh ïa U Trai haba ka kti jong U Trai ka don, ka don ruh ka jingpynkiew kyrdan. Haba ka kti jong U Trai ka don, ka don ka jingpynkiew kyrdan. Ngi pule ka Jingrwai Salm kaba 73, une u nongrwai Salm hangne, por ba u peit ïa ki nongshun jong u, u la jan tyrsiang ïa lade. U la jan tyrsiang ïa lade, kumta u leit sha ka ïing U Trai, u ïoh jinghikai ba ngam dei ban bishar ïa kiwei. Ka jingpynkyntiew, ka jingpyndonkam, ka jingnang kiew kyrdan kam wan na ma ngi sep ngi. Ngam dei ban bishni ïa kiwei. Tang u leit sha ka ïing U Trai, u duwai, wad ha ka khmat jong U Blei. Bad u ïohi ka destiny la jong. Ngi pule ïa ka Jingrwai Salm kaba 73, ka dkhot 21 haduh 24. Oh, namar ba ka kti jong U Trai ka don bad u nongrwai Salm, u ïohi ka jingbha jong U Blei, u ïohi ka jingïeit jong U Trai, u ïohi ka jingpyndonkam jong U Blei. U nang poi na kawei ka kyrdan sha kawei ka kyrdan jong ka jingim. U Joshua lynnong ba 4, ka ba 24. Namar ba ka kti jong U Trai ka don, haleluya. Oh, ka don ka jingjop. Ba ki bynriew baroh ka pyrthei kin dup ithuh ïa ka kti U Trai ba ka long kaba don bor, ba kin dup sheptieng ïa U Trai U Blei jong phi junom. Ka ksangti ba la kner jong U Trai, ka jingryngkat ka kti jong U Blei ka ai jingjop bad ka jingpynkiew kyrdan ïa u paidlang jong U Trai. Haleluya. Oh, haba ka kti jong U Trai ka don halor jong phi, ka don ka jingïada, ka don ka jingpynkup bor, ka don ka jingthmu ka jong U Trai, ka jingpyndep ka jingthmu jong U Trai, ka don ka jingpyndap pynbiang ka jong U Trai, bad ka don ka jingpynkiew kyrdan jong U Trai, ka don ka jingjop na ka por sha ka por ba ngi nang kiew kyrdan, ba ngi nang ïaid na ka bor sha ka bor, na ka jingngeit sha ka jingngeit, na kawei ka kynjang sha kawei ka kynjang, na uwei u mawjam jong ka jingjop sha uwei pat u mawjam jong ka jingjop. Ka kti ka jong U Blei ka long halor jong phi baroh. Nga kyrkhu ïa phi baroh ha ka kyrteng U Trai. Trai, nga ainguh ïa ki briew kiba ïohsngew ïa ka khubor, ka don ka jingktah ka kti jong Me halor jong ki. Ka don ka kti ba la kner kaba ktah ïa ki mynta kumne, kaban shna dur, kaban shna thymmai, kaban pynkylla dur, kaban pynim, kaban pyllait, kaban pynkhiah. Ko Trai, kaban ai ka jingïada, ko Trai, ka jingim jong ki, ko Trai A Blei, ka jingpynkup bor, ko Trai, ka jingkyrkhu, ko Trai, ka jingpynkiew kyrdan, ka jingpyndonkam, ko Trai, na ka por sha ka por, ko Trai, ka jingïada ba nang sah ha ka kyrteng U Jisu Khrist nga duwai, nga kyrkhu ïa phi baroh. Amen. U Blei un kyrkhu ïa phi tang na ngi shym biang ha kawei pat ka sien. Amen.